Khublei ïa phi ki paralok te mynta sngi. Katba nga dang wan na kawei ka program te nga la poi kham miet bad nga la poi 12 baje hangne hapoh nongbah Shillong. Te nga lap ïa uwei u samla te ha kajuh ka por u la phone ïa nga ba u la pynsngew ka jingeh bad lehse na ka liang jong phi phi kwah ban tip mo kaei kata ka jingeh ka jong i, kaei kata ka jingshem ka jong i. Te ïathuh samla kaei kaba jia phi mynne phi ong. Ka long kumta, nga dang shu wan na jaka trei, nga wan bylla te sa artet ba ka dei ka sngi Saitjaiñ ong ka kham slem ba nga ïoh mih sha jaka trei, nga mut leit sha jaka sah. Te ynda nga poi hangto ha khmat jan secretariat te nga ïaid suki suki namar sa kawei ruh ngam pat da nang bha re ban ñiah speed shane shapoh Shillong ban ñiah bike namar nga shait mlien tang ban ñiah hapoh nongkyndong. Te mar hangta pat nga ïaid suki suki kata kynthei pat ki briew ruh ki dang bun bha, ki kali ruh ki dang ïaïeng ter ter. Te ka pyrta ïa nga ka ong, "Ei bah." Ta nga ïeng, nga ïeng. Ta ka ong, "Phi dei ba kamai Rapidia ne?" Ta nga ong, "Em," ka ong, "ngam dei ba kamai Rapidia, nga dang wan jingbylla." Te hangta pat ka ong, "Ïa se bah shu leit buh ïa nga khyndiat mo." Te nga ong, nga te ka ong ngam lap mo, ap da taxi, ka ong taxi la duna la kata miet. Te kata kynthei ruh ngam da ikop ba ka dei ka kynthei ba sniew ne kynthei khlem akor. Namar ka kynthei ka briew kaba kyrchah ruh ka kyrchah arlieng. Ngam da ikop re te ka kynthei khlem akor. Hynrei kata kynthei mar hangta pat ngam lap ïohi re to pulit u mih na ei wan na ei wan shuwa wei. Hynrei mar shu wan shu ong balei me ïeng hangne la kata por. Ta nga pat nga jubab nga ong em sar ba ka bat kane kynthei ka ong phi dei ba kamai Rapidia, nga ong em ba kamai Rapidia re. Ta kata kynthei ruh ka la jubab ba nga bat nga sar nga nang mut ba dei ba kamai Rapidia. Hynrei uta u pulit khlem sngap. Hangta pat wan sa kawei ka Bolero jong ka pulit bad kawei ka Gypsy. Ki don shi kali ar kali hangta. Mar shu hiar uta uwei u shu kren da ktien Dkhar ne kren da ktien phareng ruh ngam sngewthuh namar nga dei u briew ba bieit. Hynrei shu ai nga shi thap. Kumno ba thap? Thap ta pulit kein. Phi ithuh kyrteng ta ba thap? Ngam ithuh re namar nga la kjuh te. Nga la kjuh nga ong, nga pat nga la kren nga ong sngap mo sar ngan ithuh ïa ka jingshisha mo. Balei phi shu kynnoh ïa nga kumta? Namar mar shu wan ta uwei mar shu hiar na poh kali ta ba thap u ong ngi khaïi kynthei. Nga ong em sar, nga ong sngap ha ïa ka jingshisha ngan da ïathuh mo. Namar ïa license la dep shim lypa ta uwei. La dep pan ïa ka license. Te pan sa ki RC, pan sa ki ei, nga ong nga buh sha ïing mo. Kumno haba mynta ïa ki kali ym don kam shuh re te ban rah kot rah sla mo. La dei ban check kat ka pulit ruh kam don re ki shu pan ïa kita ki kot ki sla. Mano ba rah, ngi ba ha ka bike lei ngan thep kot thep sla kaei. Ha ka jingshisha ki la leh thmur kita ki pulit ïa nga mynne namar ba ki pan ha ka jingshisha ki dei ban sei la ki kum ka juh stad mynta ki la dei ban sei da ki kor kein ban check hato ka don kot don sla ne em kata ka bike jong nga. Hynrei ki shu pan beit ïa ka kot ka sla. Nga ong nga buh sha ïing. Hynrei uta u pulit u ong beit u sa wan rah lashai pat sa wan hata ha Sadar Police Station. Ïa ka license ruh la rah, ïa nga pat thap. Thap ruh la saw kane ka nga pat thap. Nga mar shu thap lei haduh nga la lip jung bad ha patlun nga la kjuh. Te ïa chabi pat nga kynmaw ba ngan khut, nga shu khut noh namar ba nga ong ïoh rah ïa chabi te shibit da kaei mo ngan leit nangne. Te hangta ki phet noh. Phet noh, te nga ïaid noh, nga ïaid noh mar shu poi sha rum ha khmat jong uto IGP shapoh, nga sa kynmaw phone ïa phi kein, leh no mo. Te nga la phone ïa uta ki ba u dei uwei u khun pyrsa nga, ba sah lang bad nga ha jaka trei. Te ki ong sa wan, tang ba tip pat poi re kata te nga la kjuh. Te tang ban leit hata Sadar Police Station ruh ngam tip, namar nga wan sha nongkyndong. Te ngam. Phi trei ïu shane? Nga trei mistri. Trei mistri no? Nga trei sha te sha Nongrah kawei. Te shane pat nga shu wan bylla sngi kein. Long jong nga da trei permanent nga trei sha Nongrah. Hangto ha Power Grid ba don kato ïing mane miso. Hangto. La slem phi trei mistri shane? La slem, la ha ki 10 snem ïa. Te long ba nga dang thied bike mynta pat don re shisnem. Dang shu thied bike. Nga dang shu thied. Te na kata ka daw kein ñiah ruh ngam pat da nud re ban ñiah stet. Ñiah suki suki beit shane sor. Namar nga ong ban shu khlem te ym long mo, nga da leit bylla ruh nga rah da ka bike tang ba nga ïaid beit suki suki. Ngam da nud re ban ïaid stet kein. Te mut ta pulit u khlem sngap re ba phi batai. Khlem sngap re. Mar shu thap ïa nga, nga shu ong sngap o sir. Ngan batai ïa phi ki jingshisha. Ka mut um sngap re. Shu phet noh. Mar shu thap shu ong sa wan lashai ha Sadar Police Station. Lada mem wan kane ka bike ruh ngin bat, ïa me ruh ngin bat. Mar uta pulit la shon dur ïa nga. Nga pat nga mut sei mobile. Te nga thep ne. Te ban sei ruh ngam nud sei shuh re namar nga la kjuh. Tai. Te ki ong ban phah wan ïa phi lashai hapoh. Ha. Hapoh Sadar, Sadar Police Station. Te ka license ruh la rah. Te ka mut phi te phim ithuh hi re tai. Ngam ithuh re. Ta longkmie tai. Ha. Katno baje ei mynne kata? Tip ngam kynmaw peit baje re. Uta pulit u ong 12 baje ne katno ruh ngam tip re. Shu ong ïa nga long ngam tip re kein 12 baje. Nga ka phone nga da ñiah bike long ngam ju thep te ha ine patlun mar ka hap nga. Te kumno phi poi sangeh hangta pat? Em nga sa, nga ba nga ïaid suki suki mar ki briew ruh ki dang bun, ki kali ruh dang bun, te nga da ïaid stet pat ki kali. Shane mar ki briew ki la ba la nang ma ban ñiah bike, ban ñiah scooty te ki ai ngaw wiu wiu te nga ting te ïa lade nga ong te long ngan ïaid suki suki mar ki briew ruh khnang ba kin ithuh ba o pat jinglen re ban ñiah. Te nga ïaid suki suki, nga ïaid ha side. Nga ïaid ha side kumne, side lade beit. Te kata kynthei ka don ha side. Kata kynthei ruh kam khlem wan ïeng hi re surok, ka ïeng long ka don kato ka nar ba ker hangto. Ka railing, railing. Railing, ha. Ker ïa kato ter ter kata, te ka bike nga kumne, kata ka briew kumne long ka la kah kato railing kein. Namar kata ka briew te ka ïaid kum ha kane kein, ka ïaid kum ha kane. Te nga pat nga ïeng surok nga la ïaid ha side side namar nga ting de, namar da la mit lei ki briew kiba ïoh lei ki chim chan ne ïa briew ba pat nang re ban ñiah long. Nga ïaid ha side side lade kein. Long lait mynsaw te. Long phi khlem kohnguh hi re, phi khlem mynjur hi re ban leit buh ïa ta ka briew ruh. Nga mynjur re namar nga ong nga la miet te kong peit nga wan jingbylla. Nga la miet te kata kynthei ruh ka ong um lei lei re ba te nga long nga nang mut phi dei ba kamai rapido. Te mar long itai hangta kynthei i mutdur phi dei ba kamai rapido. Ha, mar hangta kein wan ta pulit. Wan ta pulit pat de u ong mi, u ong balei, balei. Balei mi ïeng hangne te nga pat nga ong em ka kali kane ka kong ong ka nang mut ba kamai rapido. Te uta pulit u ong sei license. Mi dei ba kamai rapido, nga ong em em sir ngam dei re ba kamai rapido long. Ka shu mutdur kane ka kong. Ta kata kynthei ruh ka ong em nga bat ma nga ba nang mut ba dei ba kamai rapido tang ba ym dei re. Te hangta kein ta kynthei pat haba u la wan sa kita ki ar kali pat. I kata kynthei ka phet noh, ngam lah ïohi re ka phet shano kata kynthei. Long kata kynthei ruh kam nga da peit nga ïa ka briew hata por ba ka kali kein. Ngam da ikop re ong ka kynthei dakaid ne kynthei ïu long, ngam da ikop re namar ka briew ka dei kaba la rangbah te ka briew ruh. Kam dei re te ka briew ba dang khynnah. Te long haba phi kren, haba phi kyrpad ruh khlem sngap re phi. Khlem sngap re namar nga shu ong sngap mo hata por ba u ong wan sa ta wei ba hiar hapoh kali u ong mi kit mi kamai kynthei u ong. Ta nga ong em em sir ngam dei re, ngam dei re. Long ba phi shu poi miet mynta sngi ba dei sngi ïoh bainong. Kat long balei poi miet haduh katta katta pat phi? Em namar ba nga shait trei kam extra. Trei extra ne, trei wai to. Oh, trei wai, trei miet. Trei extra beit. Aha. Ta ka daw kein. Sngewtynnat kein phi trei shitom pat te mo. Namar nga da trei, namar teng teng sa kawei ruh ngam dei re te ba shu trei beit baroh shi sngi tang hajuh te. Shiphang nga la long da ïoh kam extra to. Trei permanent nga trei sha Nongrah. Long phi la shim wai, la shim ayu hi to kein. Shane sha Nongrah te nga la shim wai beit da te kein. Long ki don kiba khot to shi kynta kynta long phah khit jingkhang ane phah leh kaei kaei ane tang shu ïa batai ai jingmut itu trai ruh long. Nga ïoh ong ka bai cha ba ïoh long nga shait leh te kumta. Te na ka daw. Te to ym lei lei wat khuslai re kata ka jing shah bat license jong phi namar ba haba phi khlem dei ba wan namta kata ka kam sniew ba phi ong ba leh sha ta ka kam plus nangta ba phi ïaid ïa ka la jong ka lynti te mo. Ym lei lei wat nym tieng wat nym khuslai phi la pang te ba shah tham. La pang. Na ei, na ei, na ka Madiang na ka mon. Pulit Khasi ne pulit Dkhar ne ba tham. Kuren de kuren ngam ithuh re Khasi ne Dkhar man nga la kjuh de. Kjuh ong. Uta ba wan shim nyngkong de u dei u Dkhar imat. Uta ba wan shim nyngkong ïa license. Na uta ba thap te ngam da lap ithuh re long ki la hiar beit shibun ne. Ar kali te kawei kaba ïalam ha khmat. Ka Bolero. Kawei ka Gypsy. Phi kyrteng pura kumno? Jupiter Sangriang. Jupiter Sangriang. Te to ym lei lei. Te ki ong ban phah wan ïa phi lashai hapoh Sadar Police Station, ha ne PB. Te tang ïa kata ka Sadar Police Station ruh ngam tip re. Te ban leit tip re ruh ngam nang re. Em, wat tieng re namar ba phi khlem leh te mo ïa kaba bakla, haba phi ïoh te shu leit ïathuh hok peit kumta. Nangta ruh nga tharai ba ma ki ruh kin ïohi ïa kane ka jingkren jong phi mynta te da dei ki briew kiba sngewthuh, ki dei ki briew ba don ïa ka jingïatiplem te ki la sngewthuh namar ba phi phim dei khynnah ba kumne ba kumtai ba phi ong ba ïoh hynrei phi ong ba haba kren ki briew te mo phi ïeng phi sngap. Te hynrei ki pulit te long kumta kein, long ma ki ruh long phim dei ban sngewpher kata, ma ki ki don ka duty, long ma ki hap ban peit ïa ka bha ka miat, ïa ka imlang ka sahlang te ma ki ki hap ban teh lakam, ka dei kamram jong ki ban wad jingtip ban kylli. Ki briew kiba peit ïa kata long ka dei hi kata ka kamram jong ki. Te long at least ki dei ban sngap ïa kaei kaba phi pynshai. Te ym lei lei phi wat khuslai, wat nym tieng shuh mynta. Ne phi dang kyiuh ne mynta ruh? Nga dang kyiuh mynta, nga ïaid ruh nga ju ïaid first gear beit nangne. Ngam nud ñiah shuh re. To ym lei lei. Sa leit mih beit. Leit kyrpad beit ïa ki sahep hangtei, ong beit ba sir, na ka liang jong nga te nga khlem dei khynnah basniew kumne kumtai, phi ïa shim beit ïa ka license te. Shu kyrpad beit ba kin ai, kin sa ai beit hi. Mo, wat khuslai re. Long nga kawei ruh ngam tip te ban leit ruh. Ngam tip re ta Sadar Police Station. Ngam tip re. Mar nga da wan bylla shane ruh ngam ju shang te kum kiwei kiwei ban sngi Blei teng teng kiwei kiwei ki bylla shane ki shang. Msi Blei nga wat tang msi Blei ruh ngam don por re ban sum ïa lade. Ngam bun kam. Te to ym lei lei. To kyrmen beit ïa ba bha. Pyrshang ngin sa ïa peit lashai, ngin sa ïa sa phone mo. Sa ïa peit mo. Namar nga te nga ong phi lada phi lait por te shu leit bud lang ïa nga mo. Ngan leit long ngan kren beit ïa ka jingshisha namar lada nga leh ïa ka kam kaba sniew, U Blei ruh ïa nga un tynjuh. Ïa kata kaba sniew, haba nga leh ïa kaba bha te U Blei ruh un plie lynti. Lada shu, lada kita kiba don ha ka bor, kiba don ha kata ka aiñ, ki shu teh beiñ kum ïa ngi ki rit ki ria ruh, U Blei u tip kham bha ban ïa kito sia. Ka long noh kumta, haba nga ïaid ka lynti kaba bha, ïaid la ka bylla la ka kitnong, ngam ju tip ïa kata ba nga ong. Tang ita ki khaii kynthei ruh namar sha shnong jong ngi kim ju don kum kita. Te nga wan bylla shane ruh ngam dei briew ba nga shu shang lamwir ne kum ksew, nga im la ka bylla la ka kitnong. Te long ki shu bat beiñ ïa nga, lada ki set thanat ruh nga ngam lei lei re, ki wat set ïa nga, namar nga khlem leh te kano kano kam. Lada mynne nga la ong, lada kin sngap ong, lada phi kynnoh ïa nga briew ba sniew, check ha ka met jong nga, lada phi lap kaei kaei to bat ïa nga. Ngam dei te briew ba nga kit. Kum shane wat tang ki briew kiba la shang kumto sha rim sha neng ruh kim lah re ban peit bymman. Ki dei ito hi kiba kit, ki drok, ki ja. Hynrei ngi ngi ïaid ka lynti, shu ïaid wut wut kata. Hak dak hak dak shu pynïeng kata te. Long ngi, nga namar nga dei briew long ban da ïeng re ruh long haba nga ïaid shuh te long para briew para doh para snam te long. Ka la kren te long nga sngap mo. Sngap namar to da dei ha jaka kyllai, ha jaka ba long dum. Te nud ïeng shuh re hi. Hynrei ka briew ruh ka dang ïaid wut wut. Te long ka shu wan kren long ki dei, ei bah, ei bah. Kamai rapidia ngong, em kong em kamai rapidia re. Kong ani ta long re bah da leit buh ïa nga. Shatai shipang ngong, em kong ngam lap re mo namar la miet te kata nga ruh nga dang shu wan na jingbylla. Te to ym lei lei, la sngewthuh la shai. La wan pulit. Phi khlem leh kano kano kaba sniew, phin sa ïoh biang license. Ki pulit ruh ma ki bapli ki don ka duty. Te ki ïaleh hi kumno ban teh lakam ïa ka kam sniew hapoh ka imlang ka sahlang. Te hynrei kin ym tip phi dei ba bha ne ba sniew, te hynrei lyngba ka jingphla jong phi mynta te kin sa tip ba phim don, phim dei ba sniew, te ym lei lei phin leit lashai. Wat tang hata jaka ba ong ki ïathuh khana ki briew, ki briew shane ki ong o u briew uba shang miet, uba ïaid miet shata sha PB, shata sha Khyndailad. Nga tang hangta ruh ngam da tip ha re nga shu ïaid nga shu wan. To ym lei lei. To. Te ine dei samla napoh Nongkyndong, i la phla, i la ïathuh ba i dei ba wan bylla wan sngi, te dei ka sngi ba ïoh bainong kham slem. Te don bok pat i phone ïa nga ha ka por ba biang hi ba nga dang wan phai na ka program. Nga don hangne hapoh nongbah Shillong hi, te ngi ïakynduh, te don bok ngi la ïoh ban pynsngew hangne, ngi ngeit skhem ba ki police kin sa sngap ïa kane ka jingpynshai ka jong i, namar ba i ong ba ka jingtieng ym tip briew shuh, namar ba ma i ym dei tai khynnah ba tip ïa kata ka jaka kita kiei kiei mo. Te hynrei shu jied ryngkat ba wan kren ki briew te i shu jubab, i shu don ta ka jingmynsiem shisur shidur ba i shu jubab ba kylli ong ba phi dei ne em ba ñiah Rapido, te i ong ba ym dei te. Hynrei shah knieh noh ka license, shah thap ruh. Te ym lei lei, wat khuslai, phin sa ïoh biang ka license mo. Shisien ruh hynta te mynsngi nga wan thied rong long station Nongrah. Ka don kawei ka kynthei mynsngi hynta por 10 baje mynstep. Te ka pynïeng ïa nga, hynta ruh nga ïeng mynstep. Ka ong, "Ei bah, ei bah, phi kamai Rapido?" Nga ong, "Em, em kong, nga dei re ba kamai Rapido, nga shu wan thied rong hangtei." Long kata ka rong ruh ym dei ka rong ïa ka rong ïing kein. Te ka ong, "Oh, nga ong ma phi dei kamai Rapido." Hynta ruh nga ïeng. Te long kata ka briew ruh haba nga la jubab ba ngam dei te. Long ka ong, "To, to, ym lei lei." Hynta ruh nga la jia kumta. Ym lei lei. Kyrmen ba ïa ba bha phin sa ïoh biang ka license. Ki police ruh nga tharai kin sa ïohi kane namar ba ma ki ruh ki don ha ka duty te ma ki hap ban teh lakam ban peit mo. Phi dei khynnah ba bha ne ba sniew, tang ba long mynta pat te ki la tip kein phi dei khynnah ba kumno, dei samla ba kumno. Te to, don bok phin sa ïoh biang, te ngin sa ïakynduh sa phone na nga lashai mo. To, to, khublei.